Na ka liang jong ngi, phang ei, bang kata, na kane, ina bynta jong ngi, ïa kane, ïa ka kumno ban khuid ïa ka shong ka thaw, khamtam ïa i plastik. Hooid, kane ka thaiñ ka dong jong ngi, khamtam ha kane ka thaiñ Nongnah, hynrei haba ngi ithuh ïa ka jingthung lyngba jingdon jong ki plastik, ka lah ban ktah ïa ka jaka rim ka riang ruh. Na kata ka daw ka long ba kane ka long ka sien kaban nyngkong lehse na kane ka bnai kaban nyngkong ngi hep rit ïa har kine ki plastik lyngba ka jingleh jong kane ka bnai. Ym ïa ban shu khar ei ïa kine ki khynnah ki plastik, hynrei na ka liang jong kine ki nongïalam jong kane ka bnai ki la hap ban siew wat ka pisa ruh, ka jingmut jong ki la kheiñ duh wat la ki la lut na ka para pambar ne ba ïa ba ka mynsiem na khnang ba ka shnong ka thaw jong ngi ba kan khuid shuwa. Ïa ki bok ïa kane ka bnai ki nang leh ïa ka ba khamtam nang shakhmat ba ngi ïohi ruh ba ka shnong jong ngi hadien habud kan long ka shnong kawei na ki shnong khuid tam jong ka thaw jong ngi. Ki paralok kiba khlem ilar ïa nga sngew kata, sngewbha ban ong lem ba wat nym bret jakhlia shuh shnong, namar ha skul kajuh, ha dukan kajuh, ha sawdong ïa ka shnong baroh, donkam ban ong ban nym bret jakhlia, hynrei ban da rah noh. Ha chung la jong ban thep ha kita ki dustbin lane ki byrni ba la buh khnang ha chung la jong la jong. Nga tharai ban ong baroh ngin ym lah kajuh ka por, hynrei ngin ïa leh pyrshah shuwa ïa kane ka plastik kumba ngi ong tama. Kine ki dei ki khynnah ba tam plastik na poh shnong, na poh shnong Nongkdait. Bad kine ki khynnah ki dei ki sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka mei mariang. Bad mynta ngin ïohi, te ki song, te ki dei ki song plastik. Bad ngin proof ïa kata da kaba ngin pyni. Phi kular ne em ban ym bret shuh plastik? Baroh khoit phi kular? Te khublei shibun ba phi la kular ba phin leh khuid ïa ka shnong ka thaw, da kynmaw ba phi bam jingbam wat nym bret plastik. Sngew? Sngew.